kalong ke ke khana ka bas ngau tanan ban yo sngo shapang uwei urang ba uba kerteng uba batista khong tha uba yarap da ka bormet yiki pai ba hakashnong ka bamdan surong uba batista udai nakashnong lindam ka bahap hapen usla constituency bat udai ru na pedang ki katu ka ningun ki bajudon ya kemensi manyarap para brio ukit iki mar ki mata kum ukhaw kadaw bilat bat ki we ki jingkin nakashnong lindam shadu shnong warba ka bahap hasora constituency bat ka shimpor banya da ka kajat kum ba saw kanta ai habakran ber kunjat shai uba batista lai thu bawla sedang yang ni ka kamban kit jingkin la kum ba ar posnem ai na do ki por bodang khna ula ong shisien ba kinong shong shnong jong kashnong warba kila pentem lingba ki mobile phones ula le marmar ban pendem la ka kamram uba batista ula ong ru ba wat la ujukit ikino gino ki mar ki bakhya nrei bun sien hi ujuk ham yo ban kit yo khaw jing ya im jongi sene kondong na do ar post na mi ai bala sekri ha de baki program senong sipo warba senong te ngal amlin hi na du kam khna ban kit kam tam yo nu khau pocket mo sia du warba um sen pro ki te man la kapor hi sisin bala apen tip la phone prolong tai dengan libu man dan man kesngi tabang hakit tang cisilenti maslaya la lamit ko setai te ki paralog robon hi na prejoki ba ki ibu ko disnganya ngai ba sisin magla pentip ngalibu bet ngalen pendep i kamramu ten ki babuni ki prolog yang ba lada ja manga lada mukit su manga ki ong te baro om siat tangan no ulai thu ru ba ka jingyai den ti jong u kamlong ka basung na marba ka lunti ka long ka bajengai bat don ru ki riat bajrong le sau kun ta sa ru sa tadi ka jingyai ti jong i hoi kamde basung habang iya kunto nang nengi haban hiers lemba gini ki jur ki bajrong ha du amro nawa amro ni jom biang ni kiu biang sate sa si bor kala apa sau kuntai te ka jing thai ki juram kambi bakai no rei kane pa ka jing lim jong ni lane ka jing ai bor propang ulei ka pun lo yang ni bang ne ban beteng man ka si te ka jing jalan jo ka pol ban ya nang ne hadu warba lak to kumno ka poi sau kunta ha ka sisen raw mo nekle jong kumbang lam di ban ya lak to kumno sau sin shong te la poi ta bolong ka jing shong pat jong ha jaka sum thai kunto ngam du shong bernia kum lek duwe ha ngasngo pala ala long sakrai long thai long jerem kuno ngap siang bersukun rong nemo pasyong ne la barsipang ngasngo la kam aram ngaya dia badan kepol ba dan apa kam jingai la kam thai ha dengan bu kumne bersiap no ngabang kuai ngap siang ban di rumah ya kisim di rumah sebab kuai ngaya dia te don kam pensiong sau sin siong la kuai be jata bapa ula ongru ba prasna menshwa ya ukhaw ba san phau kilo ujuyo ya kador laispa hadu laispa san phau tingka bat ya kadaw bilan lasiu ndrius pa tingka shiborni henry minta kala kham kiyo kador jong ka bakin kalian juga beda konflik pan kabay nong ka paralok ay kalomba nadu kamu swa kumbala price post na may swa kila ay nadu lais pa si paket kunemo te ukhaw swa kila lais pa laisan peuta te ga simen pan nadu badon ka job ka tay ki abi plus pa si paket hanati ong ba simen kali ka kunja scheme kan ba ukhaw long kunja marbang mo ki kampeduna te hadir suki kumba dang hakini ki clear snem ulakiu no une ukhaw kabakit sauspa
ke don menta pat ba dari ba ai sausan phoro don ki ba ai san spa ban ro te chopat kan pum kata gajin sebon jongki try nong pha mo ki te nama don ki besong thu ki ong ba ani na do na landem haru warba ban ki si pakke du khabar ni te nglas kus na ya phi ki nong ki te kito ki ba sebon ki ai san spa kito beli ki ba siapa pun bajin berkat di mo ba sausan phoro ki don ba menta ki ba dang ai saus spa ki don kajing yo sengo jonga ki don be mo nama hab lan jingai suro idon be ki bapang idon ki ba armet mo ki ba sutom pania te kerkum ka jing nakale ka junga ngampat juga kenduk mo ban ong ba ki ban pha ban pit ban wan siao re lelung ba ka jing trelang jung to ki ba nang to po snong te ki adon samut sanmut kerkum ka jing ya wer ka jing ya lat ki te ki kir ki ton rong hinong to sane ta badan teng teng haba don kita jingki dan ki jingba ki ba phla ki ba kerpang te kila ban wer no ne ru ado ko por ngila ban ni ten rong lang ru kita ngila ba laj no ka poliur kum ne ba ju slam te kalanti te kalan ko ba hoj kalong kalanti ko ba kham he kham ya tang ba poliur te ka kalong tut kalong kumnor mo baklayu hang no no la tut la kelon asu bakla ko kom ya la kelon rei kapor tlampar kalong kal ti basuk ba basuk aram ta jungi ki lai mlin ban kiu ban hier mo ban kiu ki ti ban hier ki jur te nagaliang ju bito ki bapla don ten kini ki breu ki bana than so ki breu tre kam wan ki ski mo kar to abi kwan ya wan jiwa ku setai supo warba ki bapli ka ja pa ni ya wa kaptaru kapor tlang kapor barang mo kabha ku ti kiam dari ku menta ki por liu ta ani la sus na ipi ki ba po ya ti setai ti la su ki lawan pai no ki la ban le ceru ko mata su ya na bakla la tu ta ku